Kini ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli phi de meri no gti walang. Kini kilong ki mat ki bakong san jong ka khubor minta ka step. Bu maunong rim menteri Rambado Karim Narendra Modi lingba ka video conference na ka minta ka Eklavya Model Residential School ha Southwest Khasi Hills District. Yadan minta menteri ka sarkar pedeng u KR Naidu ha ka program rakhi ka jan jatiya Gurudev Divas ka basaw ha State Convention Center ha Shillong. Beliau menteri ramba ke Jilau Konat sama ya ke jingte ban penitanat ya ke IGP Point. Bat rakhe ka Guru Nanak Jayanti lani ka Guru Purab ha kari baro kawai. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangbado kari India Narendra Modi nin ka siula bo maunong rim limba ka video conference na kapantaban sna ya ka Eklavya Model Residential School EMRS lingba ka video conference hasnong dom jati ha mokrwat CNRD block ha Southwest Khasi Hills District. Kani ka sinjam jong ka sarkar pedeng ka long ban kantiyo ka ban snai ki school na ka ban ki rulom ha kari kum shibenta jong kani ka program ha kari Narendra Modi ulaya on pleshi potli ki Eklavya Model Residential School EMRS but bu maunong rim na ka menta arpusantli ki EMRS ha ka ba ka school ha damdenti ka long ka wainiki. Menteri ka sarkar pedeng KR Naidu ulai shimta ha ka program ha ka jila Meghalaya ban rakhi ka jan jatiya Gurudev Divas ka basaw ha State Convention Center Shillong minnin ka sngi. Kani ka program ka di ka jing rakhi ka lingko sngi kha jong nongilam reulom u birsa murda. Lapan banai usnyam 8,000 arpusan kum ka jan jatiya Gaurav Varsh ha ka ban rakhi ya ka lingko sngi kha ka ba shispa san pho jong hab ajing kren ha ka di ka sngi utai menteri sarkar ulo ong ba ka jan jatiya Gaurav Divas ka di ka jing ay buram ye ki nongelam jong ki rulom bar ki shnong jong ki balai le am tang man yo e ka jing na lo jong ka ri nre banya daru ya ka kulshor ka jong ki. Menteri Rangba ka Jilau Konat ki sangma ringkat bu sembut Menteri Rangba umas ne bhalang dhar minhin ka sngi kila pli ki jing shna ki bela pen internet ha IGP Point ha Shillong. Kini ki jing shna ki kinthop ya ki dur ki bedai shaphang ka jila kum ki mau sora ki siet bat ki jaka thung sentiu. Menteri Rangba ulo ong ba kani ka kam ka long shibenta na ka jing thu ban kam he pen internet ya ka sor Shillong. Ula ong ba an sa pen internet shushu ya ki lat ki badan ha sor Shillong. Shushu la pentip halor ki program ki bandang pentrekam ki bekenthop ya ka jingte ya ka 7-star resort but 4-star resort ha Orchid Polo. Ula ong ba ki integrated command but control center kala dep but shen an sa pleno eka. Menteri Rangbado Narendra Modi ulo ong ba ka jing thumu ka bakong san jong ka sarkar NDA ka long ka jing kentiu ya ka puli puthi ban le bha bat ban ai kam ai jami ki briu ki basa ha ki jaka rilom bat ya ka ni la ban yo i na ki scheme jong ka sarkar ong ba ka sarkar ka le ban wan ra ki rilom shakhmat da ka ba ai ki scheme pen roi ki ba pher ulo ongru baka sarkar jung u ka treshitam ban radding khong ya ka jingpang sickle cell but ba la pli palat news patli ki Eklavya School ki Tribal Research Center but ki school ba Menteri Rangbado ula kren ya kini hadien bala pli ya ki project penroi ki bakot hadu 100,000 hindu spa klur tingka Jammu district jong ka Bihar minhin ka sngi Modi ulo ong shushu baka sarkar klai rap ban penek pensa ki dawai kin ban jong ki reulom. Kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Ka sarkar India kala kheng bi an ye ka seng le no ka Neutrap National Liberation Council HNLC na ka panta sansnem namar ki kam king atiar jongka. Kajing tho ka ba khen bi an ya kani ka seng kan trikam hadu ka khat santrik unai wing 8,000 arpkhandai. Ka sarkar kala le ka ni na ka daw ba kani ka seng kay don menta ha ki kam kum ki jingbin pinmina ya ka jilla Meghalaya na kari India ka jing ni don kti ha ki jingpin bathai ki pher ki jing daw pisa bat ki we Katanan Arts but Culture jang sarkar jilla minhin ka singi kala penlong ka state level launch jang ka jan jatiya divas ha conference
room lani ka kamra jilang jong ka main secretariat Shillong. Menteri jong ka tanat arts and culture ba polling do ulolong ukongsan ha ketika program ba principal secretary jong ketika jui ka tanat ba FR kharkongor bar kiwe kile donlang ba polling do ulong ba la jurakhe ga janjatiya gaurav divas manusnem hakalengri ha ka khatsan tarik unai weng ban kan mau ya ka jingno senyang jong ki klawai keri ki ba na ki jaka reulum. La rakhi ka guru nanak jayanti lani ka guru purab da ka jingshit rahem ka bakraw ha kari India baro ka wei ba ka leng ka parthai kini ka si ka long ka lingko sngi kha jong u sik guru baning kong e u guru nanak dev u balas dang ya ka niam sikhism haunu snem ka long ka lingko sngi kha ka ba sans pa san pusan jong guru nanak kirunget ka leng ka parthai ki las dang ya ka sngi ka jingai procession dang step rangap banit duai ha ki gurudwara ha Punjab ki spamut ki rungai ki lalit mani ha Shri Hari Mandir Sahib ha Amritsar bar ki ki gurudwara ki beran ha ka jilla ka 1st Battalion National Disaster Response Force NDRF ringkat ka jinge trelang ba ka District Disaster Management Authority DDMA kila da penong ka jing persang lani ka mock exercise jong ka NDMA kumno banle lada ki ujumai la penong ya ka ni ka jing persang ha Mairang Presbyterian Science College Sengshnong kita nak prepare jong ke incident response team kila pentrikam ya ki benta ki jong ki kumno benle lada wan jau jumai ha kan no ko por Kawar India Youth Social Organization WJYSO min kasi kala penong ya ka jingi kendo lang jong ki khot jong ka ha ususu tham auditorium Shillong hakani ka jing kendo lang jongki bara tip kum ka social meet la yo ya ka sting ka kraw na president jong ka sing uba bu am merchang ba di ki jing kren ni ki riu shampang ha ka bai dei bar ka phang yo kam yo jam bar kum no ban sedang ki kam ki bala ban krishani la di bat ban ai kam ru ya ki we hakani ka singi la yo ru ban ko buram ya uba damani marhem poktai uba lai yo ban rai ka nam ladu Mr India 8,000 denim model bade ka kong sumar silanki kum ka khasi ka baning kong e ban pass senior national arbiter national referee ha ka chess malapan long da ka all India chess federation ha bakran ha ka ti singi kong kongsan urukhat jongking darbar thawan ka meghalaya wa mi khmat e ka warja India constituency wa lakmen numboi uloong bagi samla ki dei ban long ki bala pan khre bat wan penbiang ila di kat kum ke jingkela jong kapor ulai thu ba la don bun kilat pathai jing tip kinong penmi kali kinong penmi mobile phone ki bala shot e no shadin bat shak ni no e ka kamai bat ka yau ka jongki tang na ka daw ba kim la banye be bat wan penbiang ya ka jingnun kam jong kapor uni unong mi khmat ulai thu ru ba kani ka juk ka bamenta ka kelas tet hadu kata-kata bat baki samnaru ki deiban sanjur thamai ka perthai bat e ka perkhat perdan ge jongki ka to kani ka khubor ka lakut ba lawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabaji ginya so ba ka Delhi station na ka penta ka khubor ka tin Hindi ban penbot da ka khubor phareng ka por phra ka sanminin kani ge ka Akashvani Shillong sngam ha man amantai ki khubor na Delhi